देखो Nya sian, nya dagi electric scooty. Mat ikalawe jong ya shaka. One shot Quincy Motors Damping Shiro. Pat kaliang no shaka 8 hamukagas. Director ka Northeastern Indira Gandhi Regional Institute of Health and Medical Sciences NIGRIMS mendagas ngi thoding ulapan chai baka institute kalabut drinti yaki kendon thungkam kumbalapan mi daga Department of Personnel and Training ne DOPT bat panchai ru yaki kaktu gani gi benta ha ka bai de baka jing pendrong kam kabrang ya benta kani gi jing panchai ga jong u ga de halo ga jing dawa jong ka khasi students union bar ga Hinyo Tribe Youth Council Persha ya karukam penya jong kebo negrem salor ke jing thungkam. U Dr. Mehta uloong bagi jing penmi ya ke jing penbana like kam ya ki kam ki balai kam day ya ki bathamai ne ka day ya ki kam ki basa na ka barem ne ka backlog vacancies kabalami na ka jing bam pedang ka jing bam wan tre ne ka jing bam don ki kertong ki babyang ha ki kertan ki ba pher ha ka jing pen rongkam ki bala leino. Halo ka jing yo rongkam ki try muluk u director uloong ka negrims ka bot kat kum ka kendon par ka jing bha ya ki OBC par ki EWS ka day ka bot renti kat kum ki kendon jong ka sokar preng par ka bor tong ka an ha ka bay day ba ka jing sokya halo ka jing thungkam da ka ratio ya ka kerdan nursing officer u director ula panchai ba kam chim ladon kanu ka kendon ha ka recruitment rules ka bla don lupa nakam ta ka ratio ka belong prapo la arpo ki kentai bat ki shinrang ha ka bay day bat ka center ban pelong ya ka xmen nakam ta ki computer based test ne ka CBT ka ban pelong da ka company jong ka sokar preng ka HLL Life Care Limited ula pentep bala penkre ya ki senjam pan pedang bun ki samla ka jela Megalia ha ki jaka tho xmen hapo Megalia bat ki kertong ki bamla ban wanjele ha ka jela Megalia ki la ban le no ha ki sender ka badon marjan kum kenduksa kum ha Guwahati Assam u Dr. Mehta ula ongru palabu ya ki tiar ki bapaka ha negrims ban pentikna ya ka jingsngan jong ki nongpang ba ya ki saudong ki saukun ka bachngan ya ka hospital khamtam e nakamta ki nurse kenthei bat ki nongpang u director ula pentik na ba ka negrims ka yang ban penya bet ki kam ki jam ha ka lenti ka bakhot ka basuba bat ka jingket kle bat ka jingbot renti ya ki kendon jong ka sokar preng